Me tip nga ïoh pule hei ne hei ba ki shynrang ba ïoh briew em, ki im hynñiew snem tam ïa kitu ba shong marwei kum ma mia. Wat mutdur li, min im tmian mia. Nang kumta ti maya i hap pynsait so napkin jong mia. Me kyrteng complete. Tang ba jingim jong me incomplete. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka District Congress Committee South West Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïaid kjat ban pyrshah ïa ka jingpynkylla kyrteng jong ka sorkar NDA ba la ïalam da ka BJP halor ka pynkylla kyrteng ïa ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guaranteed Act sha ka Viksit Bharat Guaranteed for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin 2025. Ïa kane ka jingïaid kjat la lamkhmat da u President jong ka District Congress Committee, South West Khasi Hills District, u Bah Kynpham V Kharlyngdoh. Bad hadien kata, kane ka kynhun ka la leit ban aiti ïa ka dorkhas ha u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, u Bah B Mawlong, ban pynpoi ïa ka dorkhas sha ki bor bahalor ïa ka jingdawa jong ka District Congress Committee ba ki pyrshah ïa ka VB-G RAM G Act 2025 bad ban pynneh biang ïa ka MGNREG Act. Kane ka dei ka jingwan jong ngi na ka liang jong ka South West Khasi Hills District Congress, ryngkat lang ka jingdon lang jong ka Mawkyrwat Block Congress bad jong ka Ranikor Block Congress. Ngi don lang hangne na ka liang jong ki nongïalam jong ka Mahila jong ka South West, jong Mawkyrwat, nangta ha ka por jong ki youth na ka liang jong ka South West, ma na ka liang jong ka Mawkyrwat bad jong ka Ranikor. Kane ka dei ka program kaba na ka liang jong ka Congress hi baroh kawei, ka party Congress, ka protest, ka dei ka symbolic protest kaba ngi la leh baroh shi ka ri India. Bad mynta ka sngi ka dei ba ngi hap ban wan na ka bynta naduh ka sngi nyngkong haduh mynta ka sngi, ka dei na ka bynta ba ngin wan ban submit ïa ki memorandum halor ban dawa ïa ka jing scrap ïa kane ka VB-G RAM G bad wanrah biang ïa kane ka Act MGNREGA, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Te kane ka jingwan jong ngi ka long ba ki don lai tylli kiei kiei kaba na ka liang jong ngi ngi wanrah na ka bynta ïa kane ka memorandum ha khmat jong u DC na ka bynta ba un pynpoi ha khmat jong ka sorkar India. Wei ka dei na ka bynta ngi pyrshah ïa kane ka VB-G RAM G namar ba kam dei ka guarantee, kam dei ka guarantee act. Kumba ka dei kane ka scheme MGNREGA. Kane ka MGNREGA ka dei ka scheme guarantee. Kumba phi la tip ba ka dei ka Meghalaya, o ka dei ka Mahatma Gandhi Rural Employment Guarantee Act. Kaba mut long ba ka don ka word, ka don ka ktien guarantee. Kaba mut long ba ïa ki nongbylla ka don beit ïa ka guarantee na ka bynta lyngba kane ka aiñ. Ha kane ka VB-G RAM G kam don ka guarantee. Na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ki long ngi pyrshah halor kane ka aiñ kaba thymmai. Bad kaba ar ka dei na ka bynta ba lyngba kane ka aiñ kaba thymmai, ki dorbar shnong kim don shuh ka sur na ka bynta ban dawa ïa ka hok na ka bynta ki shnong ki thaw. Mynta lyngba kane ka aiñ kaba thymmai ka dei ka supply driven. Hynrei mynshuwa ka dei ka demand driven. Kaba mut long ba ha ka demand driven kaba mynshuwa ka long ba mynshuwa ki dorbar shnong ki don ïa ki proposal, ki ïashong hapoh shnong ka dorbar shnong, ki thoh ïa ki proposal, nangta ki phah ha government, ki phah lyngba ki BDO, bad ki BDO ki phah hapoh state nangta hapoh central. Nangta ka central pat ka allot ïa ka fund na ka bynta ban pynlut na ka bynta ïa kane ka jingtrei. Mynta kam dei shuh kumta. Mynta ki dorbar shnong kim don shuh na ka bynta ïa kata ka bor ba kin phah ïa ki proposal. Ka government ka hap ban phah ïa ki shnong ba ngi donkam ïa phi ba phin shna ïa kata. Kata ka dei ka supply driven. Te na kata ka daw kane ka aiñ kaba thymmai mynta ka dei ka supply driven. Mynta ka sa don jingeh, kaba ka don jingeh bha na ka bynta ki shnong ki thaw. Ki dorbar shnong kim don bor shuh halor kane ka aiñ. Phi peit naduh kaba wan ka sorkar BJP naduh u snem 2014, kane ka skim MGNREGA ka la sdang ban tlot suki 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 suki. Balei? Namar ba kane ka sorkar BJP ka ïohi ba kane ka skim MGNREGA, kane ka skim ka wanrah na ka liang ka party Congress, ka dei kaba ai jingmyntoi ïa baroh ki nongshong shnong, ïa uwei pa uwei ki longïing kiba duk ha ki nongkyndong. Ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ba wat na ka liang jong ki university kylleng kylleng ha pyrthei ki ïaleh research halor kane ka skim, ïa kane ka MGNREGA. Te na kata ka daw kane ka sorkar kaba mynta ngi trai ka dei ka jingïohi kata ba ka dei ka popular scheme bha, na kata ka daw ki kwah ban pynduh. Hynrei kaei ka jingleh jong ka BJP ka long ba ki kwah ban khamtam eh ban teh ïa kine ki shnong ki thaw. Kaba lai, ba lyngba kane ka skim mynta na ka liang ki dorbar shnong kim don bor shuh kumba nga la ong mynne, namar ba hap ban rai beit na ka liang ka sorkar. Nangta ha kaba dei bad ka fund, ha kaba dei bad ka fund, mynta lada ki la phah na, shu buh mynta lada ki ïohi ba ki shnong bapher bapher mynta ki donkam katta katta, hapoh Meghalaya ki donkam katta katta. Nangta hadien kata na ka liang ka central kan sa phah ïa ka fund. Bad kaba phah ïa ka fund pat de kim lah ban, ki phah kumba ka don, kumba kane ka, kumba kane normative allocation fund. Kaba mut ka long ba 90 na ka liang ka central bad 10 ka dei na ka liang jong ka state government. Mynta ngin hap buh khyndiat ïa ka nuksa. Ha kaba dei bad ka sorkar Meghalaya, mynta ka dei ka sorkar kaba duk bha. Kiba ha ka ram kaba shi rynjang. Mynta lada ki pyntreikam tam ïa ki fund, ïa kaei ka jingpynlut ïa kane ka skim. Mynta ka hap ban ber na ka liang jong ki. Haba kut pat de na ka liang jong ki state mynta kan sa discourage ïa ki ba kin leh, ba kin pyndonkam, ba kin pyntreikam ïa kane ka skim. Nangta nalor kata mynta la shu buh mynta lada ki dorbar shnong kim lah ban don, kim don shuh ïa kata ka bor na ka bynta ban kren, ban phah ïa ki proposal. Lashai suki suki pa suki ka mut long ba ki dorbar shnong kin sa ngiah na ka bynta ban pyntreikam ïa kane ka skim. Nangta kan sa don ka jingeh na ka bynta kito ki longïing kiba duk, naduh kito ki nong, khamtam ïa kito ki nongbylla jong kane ka job card ha ki nongkyndong ki jong ngi. Suki suki kan sa wan na ka bynta ba kine ki nongkyndong ki jong ngi, kine kiba duk, kiba rangli, mynta lada ka pher kata ka jingïoh shu buh mynta, lada ka jingïapher ha ka jingïoh ka kot ka pher ïa ka tang ïa ka 10 ne 20 hajar, kam dei kaba suk. Ka sa ktah ha rukom ba dei bha. Lada ka ktah ïa ki 20, 30 hajar lei, kata lei ka sa nang ktah haduh katta katta. Te haba kut suki suki ki briew ki sa sdang ban phet shnong na ka bynta namar ba kim lah ban shah ïa ka jingduk. Ki sdang ban kiew ki sor, ki sdang ban suki suki lyngba ki poi ha ki sor bad kumta ter ter. Ki sdang bad kita ki jingsniew ki sa sdang ban kiew kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi ngi ïohi ba kane ka jingwanrah ïa kane ka skim kaba thymmai, ïa kane ka VB-G RAM G, kam dei kano kano, hynrei ka dei beit tang na ka bynta ban pyntlot ïa ki nongkyndong ki jong ngi, khamtam ïa ki jaka ki jong ngi, kine ki hilly area ki jong ngi. Te na kata ka daw na ka liang ka party Congress, na ka liang ka jong ngi, ngin ïeng skhem bad ngin ïai pyrta na ka bynta ban wanrah biang ïa kane ka Act, ïa kane ka MGNREGA, na bynta khnang ba kan long ka skim, kan long ka aiñ na ka bynta ban guarantee na ka bynta ïa ki nongbylla, guarantee na ka bynta ïa ki nongshong shnong, ki nongkyndong bad kumta ter ter ha kane ka jylla jong ngi bad hapoh ka ri India. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la ïa submit ïa ka memorandum, ngi ngeit skhem ba na ka liang jong u DC un sa leh ïa kaba donkam, un sa phah ïa kane ka memorandum kaba na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong ka party Congress nangne hapoh South West Khasi Hills District, ryngkat bad ka Mawkyrwat Block Congress bad jong ka Ranikor Block Congress, ngi la wan lang na ka bynta ban submit ïa ka memorandum ha khmat u DC. Ha kaba dei bad kawei kaba ki paidbah mynta ki sngewthuh bakla ha katu kaba ki ong ka jingkiew na ka 100 sngi sha ka 125 sngi. Katu kaba na ka liang ka jong ki, na ka liang jong kane ka sorkar kaba mynta ki ong ki pynbeit ba ngi la pynkiew na ka 100 sngi sha ka 125 sngi, ka dei tang ka jingshukor bad ka jingthok na ka liang jong kane ka skim kaba thymmai. Hynrei ngeit ne phim ngeit, ba wat kane ka skim kaba 100 sngi ruh, katkum ka research, katkum kaba ngi la leh na ka liang ka jong ngi baroh shi India, ka average na kane ka 100 sngi ka dei tang 50 sngi. Bad ngi sngewphylla ba kumno ba ka lah ban tam ïa ka 125 sngi. Bad kata ka dei ka jingshisha ba wat hapoh India ruh mynta na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ka dei sorkar BJP, ïa katu ka skim kaba rim, katu ka Mahatma Gandhi, ka long ba na ka liang ka jong ki, wat ïa ka fund kaba dei ki ban dei ban ai hapoh jong ki state ruh, kiba haduh mynta nga tharai kiba bun ki shnong ki thaw, ki VEC mynta ki don jingeh bha ha kaba dei ki material bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ka party Congress ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ïa kino, ïa ki dorbar shnong bad kumta ter ter, ba ngim dei ban shu ngeit khleh bit ïa kaba ki ong la kiew ïa ka jingtrei na ka 100 sngi sha ka 125 sngi. Namar kane ka dei ka jingthok ka jingshukor. Na ka liang ka party Congress ngin ïai bteng bad ngin ïaleh katba lah na ka bynta ban poi ïa ki shnong ki thaw. Ngin ïaleh katba lah na ka bynta ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ïa ki nongkyndong, khamtam eh na ka bynta ki nongjylla, ki nongbylla job card, ba lyngba kane ka aiñ kaba thymmai kan long ka jingma haduh katta katta ïa ki longïing, ïa ki longsem kiba duk, ïa ki nongkyndong bad khamtam eh na ka bynta ki nongbylla sngi. Ngin ïai bteng na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Na ka liang u DC, na ka liang ka jong ngi, ngi wanrah ïa kane ka memorandum, ka long na ka bynta ba u DC un phah na ka bynta ban un forward ïa kaei kaba na ka liang ka jong ngi. Te na ka liang u DC un hap ban leh ïa kata na ka bynta ba un hap ban phah ïa kane ka, ïa kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngi phah ïa ka memorandum. Un sa phah hapoh ki bor kiba dei khmih na ka bynta halor kane.